U nongwad RTI u Bah Dispar Singh Rani u la buh ïa ka jingkylli ïa ka tnat transport jong ka sorkar jylla ba shaei ka jah ka pisa ban siew ki 400 tylli ki kali kiba la shim wai da ka tnat sorkar ha ka sngi ba wan u Myntri ka kam pohïing ka sorkar pdeng sha ka jylla. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor na ka liang u Bah Rani, u la ong ba u kwah ban kylli ïa ka tnat transport ba shaei ka jah ka pisa kaba ka tnat ka dei ban siew ïa ki trai kali kiba la wai ïa ki kali ban pyndonkam da ka tnat sorkar jylla na ka bynta ka jingwan u Myntri ka kam pohïing ka sorkar pdeng u Amit Shah sha ka jylla na ka bynta ka jingïalang ka NEC ha nongbah Shillong. Namar ba kane ka NEC ka kynthup lang baroh kawei ka North East. Te ki nong ka government kan ym lah ban ong ban shu provide ka kali government sha ka NEC. Ma ka NEC ka sa dei kam da dei government, phi i ka number kali ruh kam dei ML01 kam don da. Ka dei ba ka. Kumba la 6 bnai ba kim pat ïoh dei. La 6 bnai. Te la 6 bnai pat ïoh ka jing release ka pisa te ka la slem ka jingong ki trai kali tang ba ka jingkylli ka long ba balei kane ka government of Meghalaya te haba leit pan ka ong ba pat phah ka NEC. Ka long ba pynjah burom ïa ka NEC. Em, long katkum ka RTI mynno ki release ïa kata. Phi kane ka RTI kaba nga ïoh ka long ba hangne ka mention mynno ki release, tangba nga sakhi ba 6 bnai mynshuwa la release. Katkum jingong ki trai kali. Hynrei ha RTI kam mention. Te dei na ka daw ba khlem mention ïa kane nga la phah sha kawei pat ka RTI hapoh transport department. So kine ki driver ki wad pisa na ei ba ki ïoh ïa ki jubab ba provide ïa ki. Kane ki wad pisa ba na hapoh commissioner. No commissioner. Ha. Transport. Transport. Ki trai kali ki. Rin ba nga la leh RTI na hapoh NEC ka wad ba long ba NEC ïa da release pisa. Ka pam tu, no? Da release pisa. Ai, ka long snem tam de. 24 tarik u January, ne? 23 bad 24 tarik January. 21. Ira. Oh, nam cha. Snem ta. Apply Jan. Apply Jan. January ba. Security da buh jubos ba u phi. Ki security nangta ki leit buh ïa kine ki VIP kine kita ba hap kat ba hap itu hapoh NEC. Kumno kumno kita ma tip. Dei ka kamram jong ka NEC ngam tip ha kano ka rukom ba pyndonkam ïa ki 400 tylli kali ta du jong kali ba eh ba kali. Balei pyndonkam du ta kali. Ngam tip ka NEC se namar ba NEC ka hap lang lehse baroh kawei ka North East. Ka dei ba ki security. Jingtip na ki nongbuh kali ka la release du 6 bnai mynshuwa ïa kane ka pisa. Te ïa kane ka tarik kaba nga la leh da kawei ka RTI shapoh Transport Department ïa kane ka tarik. Long kane ka RTI phi ïoh. Tarik March, 22 tarik mynta u bnai, 22. Kane ka. Untuk ki bos ki ne? Ki bos ki don lang tu ka basa.